Ka kenhun ki samla ki balapas ya ka exam MCS prelims bat ki baki kerteng jongki ki lapau hakathop baningkong jongki sans pa prapongur ki kertong ki lakno baka khun jong uskatri ka Meghalaya Public Service Commission MPSC ka deina pedeng ki bapau persya ya ke jingdawa jong ka Khasi Students Union KSU ban pelaj pai ba ya ki marks jong barok ki baya khun ya ka exam MCS. Ha ka shitisha ki noyalam ka KSU ka kenhun jong ki negi kertong ki bomkwak penpau kerteng na ka benta ka jingsngan ki laong. Hadin balayo iya ka jingmi khubor bakaseng kala ya khun persya ya ka jingle bom hok jong ka MPSC ha ka bayde bat ka exam MCS ngila perto shisha ya ka sinjam ka bapila shimban yang persya ya ka negi jingle bom hok ha ka jingjet ya ki MCS hapo ka negi jela Meghalaya. Kila ongru ngikwa ban penpau syapi baha ketup ke baar bala penmi daka MPSC hadin bala syam yaki jing bakla kumbala kam daka MPSC kaladon kawe ka kertong ka badai ka kun jong uskatri ka MPSC ka badai ru kawe na pedeng ki bayang persya ya ke jing dawa ka jong pi ban pelaj pai ba yaki marks jong barok ki kertong ki baya kun ya ka prelims bala penlong haus nem bala dem. Kadai kawe na ki hinriungut ki kertong ki bala soy ya ka shiti ka ba penpau persya ya ke ni ke jing dawa jong ka seng ban pelaj yaki marks. Nalor kata kani ka kenuan kala kenok ru da ka baong ngi kwak ban pentip ru syapi ba kani ka kun jong uskatri kala syajet na ka benta ka kam LDA bala penlong da ka MPSC ha ka baya ka result la dep penbena hau benai naitung bala dep kani ka pen iya ka jingsu thiet ka kam jet bahaying ha ka rukom thong kam thung jam hapo ka MPSC kumtangi kerpat ya pi ban syem ki sin jam ban le ai halor kani khnang ban pentikna bakan don ka jingjet ka bakhoj basuba ya ki MCS ba menta bat ki banwan kumju Ngi kermen bapin ya biteng ban yakhun bat penkut ya barok ki rukom thungkam da ka ba perkhat shua ya laki jong ki bahyi ngasem. Syu kan ka kenhun ki samla kala ongru ka jing yakhun jong pi kan long ka jing kermen yang ki ba angnut bat ki bom don jing ya dei bat ki no ki batre hapo MPSC hanre ki bakwa ban long ki nong tre sarkar ban syakri ya ka jela. Ha ka juk ka po ki la kerpat ru ya ka seng ke SU ban shim ya ka ni ka shiti kum ka ba kongsan bha namar kan yarap ya ka seng ban sei madan ya ka jing jersey hapo ka MPSC.